Kakper nan polok kala thaba shat da ki ding ki jing shai ba thaba pernai ringkat ke jing penkop da ki rong ba bunjat ban kring ya ke jing itanat jongka saudong. Lapen riam pen itanat ya kani kakper nan polok na ke jing penlong ya kata masa ka thok katar ne ka literary festival ka bala penlong da katanat jongok kai ke jela ka balai sngi ke ban kot ha ka khandre tarik nai wing arja ar paulai. La sakhi ba ki pat ba na duk ki samla ki samhoi kan the bat shanrang na duk ki khana rit bat wat ki bala kham yaw ru kumju kilawan ban sakhi ha kani kata masa kelas sedang ha khat saw tarik ha ke baladon ke jing athir halor ki phang ba pher ke jing palat kot ke jing thu khana ke jing kop kentip ke jing keren bat ki ru shemphang na lor bun ki weipan kidukan jingbam ba bun jat na duk ki jingbam khasi bat ki wei. Constitution made certain choices in 1950. And the